Kumba la paw hi ba ka jylla Meghalaya ka la hiar arsut ha ka liang ka ïoh ka kot. Hynrei ka long kaei kaei pat kaba sngew samut ban ong ba ki tamasa ki lah ban wanrah ïa ka jingïahnong ïa ka jylla. U Bah Ardent u la ong ba ka jingwanrah ïa ka jinglehkmen tamasa ka long ka jingïahnong tang ïa uwei ne arngut. Katba ka jylla Meghalaya pat ha ka ïoh ka kot ka la nang hiar arsut. Bad kam shym la lah ban wanrah ïa ka jinghun ïa ka jylla. Ka long kaei kaei kaba sngew samut ban ong ba tang ki festival ki lah ban kyntiew ïa ka jylla ka jong ngi. Hynrei phin peit ha kano ka rukom. Ngim dei ban long selfish, ngim dei ban pyrkhat. Hooid, kita ki nongput nongtem katno ngut. Kita kiba leit, kiba ïoh kita ki dukan ba kyndit kyntien katno ngut. Hynrei peit pat, dei, peit pat ïa ka rate of unemployment. Peit ïa ka jingduk, peit ïa ka per capita, mo, income jong ka jylla. Kaba ka per capita income jong ka jylla Meghalaya mynta ka dei kaba ar na kiba shatrai duh. Ka jingduk ka dei kaba nyngkong na ki thaiñ shatei lam mihngi. Bad ka dei ka jylla kaba shen, nga lah ban ong, ka lah ban ngat ha ka debt trap. Mo, ha kaba kan sa kylla long ka jylla kaba kit ram. Technically, kumba ka long mynta, ki public undertaking baroh kiba don ha Meghalaya ki la collapse. Te ba ka sorkar na ka por sha ka por, mo, katno ka lah ban bail out na ka sorkar. Sorkar kaba kit ram. Haduh mynta ngi la kit ram 15 hajar klur tam. Te phi organize ïa kine ki festival, kine ki tamasa. Ai ki jingkheiñ ki jingdiah kaba biang. Katno, kumno phi pynlut. Ai kano ka transparent, sa ong kein ba kan kyntiew. Hynrei ngi ngim ngeit haduh mynta ban ong ba kine ki festival kin kyntiew. Hooid, ka ïarap ïa ki katto katne, ka thaw jingim ïa ki katto katne. Hynrei ngi kren ïa ka state baroh kawei, ïa ka jingeh jong ki samla ki jong ngi. Phi namar u samla jong ngi khamtam ngin hap ban kren lehse da kaba eh, ba ngin hap ban sngewthuh. Te lada ngi kut tang ha ki kam sngewbha kaba ngim sngewthuh, mo, ka por aïu ba ngin leh kmen, ka por aïu ba ngin leh sngewbha, ka don ka jingma. Namar yn pynbyrngia ïa ki samla jong ngi da ki tamasa, bad yn ym peit pat ïa ki kam kiba ki dei ban leh kum ka sorkar. Mo, ban weng ïa ka jingduk, ban weng ïa ka jingsahdien, ban wanrah, ban kyntiew ïa ka jylla ka jong ngi. Kin ïeh ïa kita, kin shu pynshad, kin shu pynkmen ïa kine ki samla kiba khlem kam khlem jam hangto ki shongshit ban ïaleh shad. Ki samla ki don, em, ngi donkam ïa ki kam ki jam. Ngi donkam ba ngin ïoh jingmyntoi na ka jylla ka jong ngi. Ym dei ba phin shu pynshad pynsngewbha ïa ngi. Te nga sngew ba lada ka jylla ka kiew, lada ka jylla ka long kaba bit kaba biang, sngewtynnat ban khring ïa kiwei. Tang ba hapoh u pud, mo, uba katkum ka rukom im ka jong ki riewlum. Lada ka sorkar ka long serious ban ïakhun ïa u drugs, to fight against the menace of drugs, kan hap ban sngewthuh ba ka hap ban pynduna ïa kine ki jingleh kmen, ki tamasa. Namar nangne ka breed ïa ki drugs user. Phim lah ban len ba ki jingkmen, ki jingleh kmen dei hangne ba u samla u pyrshang ïa kiei kiei kiba thymmai. U samla u bym ju dih kiad, lehse u samla ban dih kiad ha ki kynja jingleh sngewbha. Te lehse u samla u bym pat mad u drugs u lah ban sdang ha kum kine, u ïoh lad nangne. Te lada phi don hi ka jingthmu ban ong ban pynduh ka thma pyrshah u drug, phin hap ban sngewthuh ba phim lah ban ïaid side by side. Ka tamasa, ki festival kim lah ban ïaid side by side bad ka jingpynduh ka jong phi u drugs. Hynrei kan long pynban ka breeding place kaba ngin ym lah ban len ïa kata ka jingshisha. Te ka sorkar ka dei ban shim khia, kumba ngi la kren. Namar u drugs, ka sorkar ka dei ban nang ban buh ïa ki priority te. Ka dei ban nang ban buh priority. Ngim ong ba wat leh kmen te. Ngi kwah ba ki samla kin leh kmen, tangba ka jingleh kmen jong ki ka dei ban long kaba don jingmut, ka long meaningful kein. Kaba ki don ka kam ka jam, mo, ki na ka pisa la jong ki leit leh kmen. Hynrei mynta phin hap dei pan pisa na i mei na i na khynnah na u ma ban leit ïa shad hangto. Katno ngut kiba don na ka pisa la jong kiba leit hangto. Lehse bun ki khynnah, mo, uwei ba u khynnah bym kwah ban leh kmen. Te ngi kwah ba ka jingleh kmen ka dei ban don. Tang ba long ka priority ka jong ngi ka dei ban rat shuwa ïa ka jingduk, rat ïa ka bamsap, thaw kam thaw jam, kyntiew ïa ka jylla ka jong ngi. Bad lada ngi wanrah ïa kiba kum kine ki jingleh kmen ki tamasa, ngin wanrah ba long hapoh u pud u sam jong ka akor ka burom ka jong ka jaitbynriew ka jong ngi.